Kabor Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpnya. Kinososnong jongasnong put mardong bi kabadan marjan berkerangsian kelami pat ba mentagasngi pan peni kejing kersan jongki ya orang machnong jongan gesnong uba lai buat sing harpuli ubla syak keno bo upenan kambaklai ke pisah jong skim sispa skin lani ke MNERGA hakan gesnong bala keno ru ba orang machnong ubadai hakajuk por chairman jong VEC ula IY ki wepat ban pentre ki kam sispa skin dak buan ra ban pentre ke JCB hakajaka ban pentre dak briu. Kini ginang bela sispa sini naduk kilong kemi kilong kepa kelapin pawa jeng ngosi namar tang nak daw jong kani kajing keno ke sorka kelapin senge no minta ya ke skim sispa sini hagani kesnong kelapin syai bakadaw mahab ban pentre de ke JCB ki kedai namar wakidan katuk ani benta ki bemlak bantre de ke board mat jong ki briu badan kamanle de ke JCB halo kajing ainong pateng haki wepat bantre ya kakam kilong kemi kilong bakidan ki kam ki be ki bakilong kemi kimla kong kam kle do bilat kakam ra mau kimla bantre bagi hab ainong hakirangba malale yakani haringkat kejing smooth lang batki halo kani ke kendrom kendram na office jong ke blok lawan banle ya ke audit hindre kimpat plat ya ke kai pot jongki la kada ne em ke kajimran kambakla ya ke skim dengan sngap ya ke e bagi nong shoshnong ke phut mardong bi kidan banong ngayang halor kani ke benta kum uwe udukat shenong ringkat ba udukat jong ke WC halor ke jing syak keno yo usharman ba lai bot sing harpuli halor kilat batai kubur ka bala mi ba le don bor ke jing tres pa sngi bala keno rakat to kat ne kinong kit kam jong ke WC ringkat bat ki job card holder te kum ke shenong isngu khia ya kani ke benta bangi yo sngo namar ba kam khata tang ya urang ba shenong hendrai kala khata ek shenong baro ka wei tengi kum ke shenong ngi kerpat ya phi ka office ka beri pej ya kajing tres pa sngi ba phen ampendu ya kajing tres pa sngi hak shenong jongi kan long kan ngin yo ba ya kajing tre kumbangi ju yo brabor tengah kerpat ya kawe ke department ka ba ai skim sarkar ken ai bej ken ampendu ya shenong jongi ken pej ken ai bej kumba ju dei ban ai ndai kane kajing persya ambang persya raki baro ki nong tre job card ndai tang khatsan khat reteli ki job card ka ba persya kane halor kane ka benta lai snem ngila don ke jing ya trailang halor ka wi si ngila ya trailang rengkat ka lai snem hendrai kensan shwaban kot ka lai snem kami ka kendrom kendram hapedeng kinong kit kam jong ka wi si te ka shnong kala shim ya ka jing kit kli ban pen yesok halor ka ne ka benta te ngila don ka joint committee ka artarik banai ba khandai ar hajar al husan halor ban pen yesok halor ka ne ka jing mi kendrom kendram halor kane ka komiti ngila ekeren ngila yasuk hapadeng kinong kitkam ki kila terwa beng ki sekretari bat sisi bangin penne da kiju kinong kitkam haus nem banwan te kumta ka komiti shenong ringkat bat ka komiti jong kawi si ngila shim ya karai bangin penne da kiju kinong kitkam te halor bakta ngila ada ban penne kinong kitkam ngila pha ka shti shaka chau video jong ko office block mau plang banwan pen scam yakine kinong kitkam bathamai ting ngi kum ka shnong ngi dang ap yakta ka jing pen scam na ko office hendrai kensan kala mi kene kubor hamidia tingi kum ka shnong ngi sngolingo habang yu i kene kubor kum ka shnong ngi pen pau baka jing sngo khia halor kene ka benta bangi yu i ngimpoi perkhat bakan mi kumne hendrai kum ka shnong ngi ben pau ka jing sngo si halor bagi lawan audit na office ki kot kisla ki biang lot ki jing tre ru ki biang lot te mentang idang up se report bakin wanra te halor kane ka bentang adan ru ban pensyai kendiat halor kitu kikam ki ba la keno balik don bor usharman banga keno sni yano dan ban pensyai kumne harum halor iskatari bai ong iklam san ye ki kot kisla bala adan nong pensan jubor ne ka office kan pej bene ya kan ne ka benta kan sa pensyai te halor ketu ka jing ong ba pen phai pisa
halor ketua kejing pen pai pisa dei ba pha pen pai pisa u Sharman Marway Henry ngilarai da ka VSC ringkat ba ki job card holder bangin pen pai ya ka pisa bangin ai by misteri ban kenro bat banti JCB dan kano ka jing persya ba pha pen pai u Sharman Marway Henry da ka jing ya rai lang baro te halor ka to ka jing sya kano ba ong ba u thong kam hi u pen khen hi kum kata hak shnong jungi kam chu don Henry keno kinong ket kam ka bangi ngi thong ila thong hi da ki pat ba shnong ngi pen khen hi da ki pat ba shnong dei bale jubor u Sharman Marway te halor ka to ka training hall ka bangi la ong ba ula trade on board Henry ka shnong kala ya tray lang ya to training hall Henry kan kam shimla dan kano ka jing pen parai ki kamera kelas Henry ka shude ka jing keno bom dei te halor ka tu ka jing ong ba ngi klem pen thep pisai ki baduna de khat met Henry nakaliang jongi kum ki WSC kum ki committee WSC ngila pen thep lut ya ki badan jing duna hak de khat met ha baru ki lai teli ki jing tray ngila de pen thep lut yak pisa Henry tang hadian ba ka sistem jong uaps kam tre kam shu tang kat tu kat nesngi ngimla ban pen thep yak pisa Henry ki baduna de khat met shnong jungi ki don saungut ngila le lut yak ta ka benta Henry tang hadian bam tre kam shu uaps te ngimla shu ban pen thep te halor ka jing ong ba yak ka footpath mo balawara yak ka footpath MDC scheme te la wanra yak ka footpath MC scheme da unong kershan jong UMDC ban pentre yak footpath la pan bor na ka shnong kala ay ka jaka ban tre halor ba la pentre yak ni ka footpath kadon ka jing duna usiap umau Henry ngilapan na ketin persya na i try ba badai umau siap Henry iru ila kloy ban ai persya ban kit yo tau mau siap hendiat Henry klem dan kano ka jing le bor te ila ai da ka basuk mensim ngila kit Henry habayak dai bat ka jing sya kano ya ine i rang ba house nem hajar khat riau ngitre ya kene footpath MDC scheme ini irang ba empat simlalong kum urang ba shnong ka shnong kampat simla thong ye kum urang ba shnong house nem hajar khat nyau ngila thong ye kum urang ba shnong te halor kene ka benta ka jingtre kene footpath bat ini ibala keren ila wan ban pan map ya ka yeng ka sem jong iba rimur kharkrang ibala akhlat no menta ilawan ban pan map ha ka khat nyau tarik banai ba shipau hajar pusan ilawan ban pan map nga kum unong song shnang nga yang ne nga karpat phi ki pat ba nong song shnang haba phisem kano ba kinong lam shnang kile ya ka ba bakala phemdei ban pidei ban wan khmat ban pen yasok ban yakran ban yasok amba phenmi khmat ban penmi ki kubor hamidia kumne kawan ra ru ka jingel le ran tang ya uwei ne ka wei Henry ka kta hi ka shnang barok ka wei haba penmi kum gade kubor ngi te kum ki panang si song snang ngi don ki jing ngo si ka bakhau ken namar ngi ki nong kendang nang bun ki jing duna ka jing kerdo lada don ka ne ka shis pas ngi kawara shibun ka jing mentoy ngi hakasnang ka thau namar hakasnang jingi kidang duna kini ki footpath kilinti singkien lada don kini ki mi kini ki skiem kasnang ka thau jungi ka phnai ka khut bat ki internet shibun hakayat ke yang jungi hakalti ya kum haki pung ro ngiyo shibun kijing matoy hane kasnang jungi ngi karpat jor ya ka sarkar banam pendu ya kane ka jing trai shis pas ngi nambar bun ngi ki badang duna hakasnang ka thau bat ki baduk ki bajenjar bat ngi karpat jor ya ka sarkar bakanam pendu ya kini ki skiem ki babun ki bangsawan hak hane kasnang nak jing kerpat jongi kinong song teng kerpat yak sarkar pakanam penduk mo yakas tika jing trace pasngi bat khamtam mi skim babun ro kanam penduk kan ai bet kanyak sno jongi namar khamtam sno jongi kalong ka beduk hakrinti sungkin ki babun ki jing dumna sudah telang bakan dik skim tang ila yu ite baka sno ro kala plek kalanti ya inti
Ay sok pung ring ayo babeng. Lang baka ding wala ni rang ba senang kadik surak ro menswangi ya nanti ko ram. Lang baka ding train ni rang ba senang mentang ayo surak orang. Tek pe ba senang no kadem den ne. Kum ngi kum kinong song snong kinong trei jong ka jokat. Hakapur bak ngiyo ya ka jokat ngisngau yo jing mentoy namar hasnong jungi ibuan ki bedang duk ki bedang duna. Te kham tam lay rang yo kani ka jokat ngisngau yo jing mentoy sibuan. Lada ka du no kani ka jing trei jokat ngi kum kinong song snong ngisngau si ngi namar ngibuan ka jing duna kami ka kendram gumni tingi susi namar lada ka sarkar kan penduk ya kan ye ki skim ki ba pher ki bawan hang ni snong jongi ngisngau si ngisngau jenjar ngisngau kerdet ngi ki baduk ki ba yarang ni snong jongi tengi kerpat ya ka sarkar ba kan sngo ya kani ke jingkerpat jungi na kalyang kinong snong habangi tre ya kani ke jokan ngiyo nong kan namar lada ngimdon ke bela kasngi te itu ki baju lek bela shawai te hot ki yo bela tengi kum ki riu kan thai ki babuan teng ngiyo bela na kani ka jokan isgo mentoy sibuan banyarap yang ki be akayeng kasem ki lenti ki singkien ro ki khuaj namar ki hak por bekilik skor ki khna ro lenti singkien ro minta ni la alek naka phutpat na surak rong temen swasane le kam don kan surak rong mentah ini i rong ba snong yo en surak rong ke jingkerpat jonga naka liang jongi kinong song snong ni kerpat jur yak sarkar bakan nem penduk ya kan ya kan ke jing trei ya kan ke spa sngi lan ne kanu ka skiem ka bawan hang ne sinong jongi kating penpai bisa ta kade mangi ki snong ki batre jap ka di kinya penpai ta bisa ban ai ki mestari kenro ki jing ti ki JCB mantingi ki bringimla ni hap ai ta ka JCB bakan ti ta bangan rayu mau baher ngimla ban rayu mau kenro ni hap ai du rong ba ban rai ki ma ta ka tin kle siman ro ngi ki kan thai ngimla ban kle hap ai di rong ba ta ki nong trai ki rong ba hampo ada kadang jengi ki duna ki dun ki ting duna ban wan trai bun ki kan thai ya trai te ban kle siman hi ngimla ra mau kon ro ngimla ban kan ro ngimlang te ngi hap ai ken di mastari te hap ship kala ka benta jongi bang tre tingi hap a kini ki mastari hi namar halo to jung keruk ram na kaliang ka yeng hi de personal jonga hi tengah kham keren is pang ki jokar ne ki wi kam tengah keren de personal jonga te jing sak de ban po du karang san social media di tang kam yeng mangin penbaik po snong tong walong ka bakla bang po social media lo game stunat bay pan mi yak to ka jing keren na kalau jing keren ni ba rimu sekarang ta di dong snong ni ba le pha snong dawra skim ba per la khlap na mta em kham kuno ye hindai su keren tang halor ka jing no kumpan mi ktin ya kata ka jing yura skim mai kimata trai kumta si artayo la tayo lor tu jing mi tu kir kum karam lor ka jokka kim sohun ba pan mi ya to kantin lor jing ya hila sohun ngila ya suk mata lor kita idung ba snong lor kitu kum karam ila kloy banya pan baik banya suk ya kitu kikam jam borok kan Come on Barbie, let's go party.